Tang sumi gas ni men step kino kloi wat kia hakanep ya ka kamram to da pendep wat jolam betang kaya teks kat ba kapur kadang en enjoy bejo la batamen ino shwaya itu ikor sim ka cuti kenjat jaga bol kadur la ongkum kachru kwa samla da kabu bhabru ka jingduk la kat bastot kwa samla pada ba big shot ya la de om nang le style ya ki wei pali ak batai ngam kwa long ku nong hikai ya PK kinod ban ai ngau le ran ya ka bala dep jaban ya ku ngau le ran ya ka e ka bala dep ting ku ngau le ran ya ka bala dep jaban ya ku ngau le ran ya ka e ka bala dep ting ku tang shu yo number jong pi hapo profile ngai yo i tek bat nga hana irki ibnet bali ken pi shri thia men met ru nga ruma kul marsa i mei ipa khat arbaje tang shi teng met hana nga khot ker teng biret yo i dei persasalit i mei yanga ikin het san thok kilo pat la ket khau taru ula le khin rau nga pat nga las ngau heksa nga las ngau kran ki khowa ngam jup ngap jing kren i ba klot jing mot kum u khna wat ju kwa ban le kum ta ine ide jing kren jong ma ya jing em da perkhat tha wat jup ngap jing sat shola wat ju kwa bam jak khan yo ka dat tha kloi pen bang long kum balai thit jan na sor wat la rem ru ya pandor tang shi phang pun ngau tenat ka jing em ka ba so sat nganya chwa sa ya kren pat shi ta yo la ya pen at yo samla kum ka ma ha dei kam ju long tam nong ei jing em jong akan su sap ei sok ka bashang sendil marwe ngau le ran ya ka bala dep jaban ya ku ngau le ran ya ka e ka bala dep ting ku ngau le ran ya ka bala dep jaban ya ku ngau le ran ya ka e ka bala dep ting ku ya pi ngam so nut ban kren sun tur jong pi ki barben jur palat ka ta lipstick dan bayro lay is no freak wat lam miet tang ha fb shuban number phone ya i ngaya rok matras hendi nga khoda i marhuri kumta i pu mat pu mut skau bha breu i hing ka khmut i wan tek bat met bat sni ta show offline i wan kol hi yang nga ken is ngau tenat banga nang ye ban ya ro man ka for haba i text kan jikemen nga i yo